Guys, welcome back ha kane ka channel jong nga. Te mynta sngi nga don shane sha Sohra and peit kine ki jaka peit kai, jaka jngoh kai. Ki bun bha ki waterfalls shane. Te tang ba ym ïoh leit pat de namar ba ka target jong ngi ban leit sha shnong Mawsahew. Te ani jingibang peit. Lano ngan ïoh leit. Uff. Nga kwah leit. Tharai por lyiur itynnad bha namar ba por lyiur bun um te mo. Bun kine ki waterfalls. Te guys, kin sa peit pat hadien mo ïa kine ki waterfalls. Kiba la wan te la sngewbang, ki bym pat wan ngin sa ïa peit, ngin sa ïa leit kai lang. Anyways guys, mynta pat de ngin leit direct sha Mawsahew namar ba kane ka sngi ka dei ka sngi thep vote and ngin leit beh ïa ka por thep vote. Te ym dei ma nga kein, nga te nga la dep sha Shillong. So guys, babe katta ruh bym ïoh ban leit kai sha to ki waterfalls, to ki jaka jngoh kai. Tang ba it's okay. At least nga la poi shi jaka. At least ngan sa poi shi jaka sha Mawsahew. And ni Tiara i dang, uff, i la ïoh paralok Tiara shane sha Sohra. Anyways, guys, ngin ïa leit te da la poi shatei ngan sa pyni ïa phi ka shnong Mawsahew. Okay. Kane pat de ka shnong ïu kane. Oh, ngam tip da. Ngam kynmaw re ka shnong ïu kane. Nga la klet. Peit katei, peit katei, katei ngi la poi dei. Hadien katto katne kein ngi la ïoh sangeh ha kane ka jaka. Ngi ïoh ban view ïa kane ka shnong Mawsahew. Nangne ba view point em jingitynnad te phi, mynta pat de ngi la rung shapoh kein. Ngi la rung shapoh ka shnong te mynta pat de peit to phi nga la dep thep vote. And kine ki briew shane ki dang ïa leit thep vote. Te mynta pat de ngin la poi ïa ka shnong. Hiar. Nga itynnad bha, nga itynnad shisha ïa kane ka shnong Mawsahew. Kane ka ïing ngi kha nga, nga sah hangne, nga heh nga san nangne na kong. Kono? Kono la phet? Ka kha. Oh. I kha duh ka ngi dei ban peit itu i ba kha duh ka. Na kong da ma sah wai. Chandor ki ngi ki ki. Eh, ruk, eh. Ngi kha jan hangne na kong, uni u maw kwai ba ngi diang um. Diang um tu tu. Sah hangne. Hi. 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 Une u mut. Mei kha phi. Oh. Mut ki mei tymmen, pa tymmen tu. Oh. I kane, ka jaka nau i. Ni Reverend R.P. Nohlang. Te i kmie jong mei kha dei ine ka Enderi kha. Hey guys, ngi la dep peit ïa ka shnong ka thaw, ka jingitynnad jong ka shnong ka thaw, mynta pat de ngin peit kine dang shondur. Okay, ki mat ïa shondur. Te la dep shondur nangne ngin sa leit pat de sha kper. Ngin leit peit don aïu sha kper. Okay. Pisang ni da. Kren. Shnong jong. Nga no salat shing i Disney, oi ka jingmabang jingmang da i hai. Ma, ma, ïa rong ïong ma te. Ma, ma mut. Ma. Peit salat. Ngi rong ïong ma, ma. Oh, kumta. Da high five na. Ma. Tish te ruh. Uno. Ani jingheh dei. Guys, peit kine dei ki sohsaw organic kiba best bha, kiba thiang, kiba bang bha na baroh ki sohsaw. Kine te ki dei ki favorite sohsaw jong nga. Oh, nga tang shu i kum kine ki sohsaw nga sngew kum ban ñiap ler. Katba dang kheit, katba dang ïoh iba heh, ba heh, uff, jingibang. Kumne phin tu kumne phin pala da ha. Ini pala. Iya. Ne i phi kheit tu so jo pa. Don stong ne wei yang ini abam site. Padang ne, padang sha la khmat him. Ada yin hajan lo, padang khoi ta so jo ni. Biang phi phi phin sim. Ani khublei shibun, U Blei un nang ai ïa phi ka. Ïa thung. Ka ka bajrong. Shu kyrwat em? Tang kdiah nang tu ngamat. Kdiah sai dah ha, tebat sai dah. Ui. Ni nga la ïoh bam barak kane te. Tu barak shisien ma ka wa khuid shibun ne. Buh lang. Ah, ani. Nang tang ban ruh jan. Hey guys, peit ni kong i la dep kheit ïa kine ki sohsaw, mynta ngin ïa thew kilo and u briew nongthied ïa kine ki sohsaw ruh la ïeng lain. 5 kilo la mih hi, 1 kilo, 1 kilo marwei briew trai la ïoh hi. Oh, nga te nga subang tang ba la ïoh mad, tang ba la ïoh bam ïa une u favorite sohsaw jong nga. Bam im lei long yummy bha, ban da shet te ngam da bang than mar la thiang sha ba palat em, tang ba ban bam im bang. Bam ha. U shngiam hau. Ya, ini tu pendagang untuk you ini. Okay guys, mynta ngi la dep ban thied sohsaw, mynta ngi phai noh sha. Ta, leit noh ta ma, khublei shibun. Ta. Ma, ba, ma, ma, baroh. Ni nga iskuñ ha ïa kita ki ïing peit. Ni ki long kum ki tiny house. Okay guys, mynta ngan buh noh ïa kane ka video hangne, hadien katno kynta ngi la ïa shong kali, mynta ngi la poi Shillong. Nangta pat sa ïakynduh ïa phi bad kawei pat ka video. Till then, take care, God bless you, and see you soon in the next video. Bye.